Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Dorbar Shnong Umiam mynta ka sngi ka 29 tarik u Naitung 2020 ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur hadien ba ka la lap ba la don uwei u heh spah uba la phah theh khyndew ha ka wah Umiam, ha kaba kane ka la ktah jur bad kaba la long ruh kum ka jingpynjot pathar ïa kane ka wah. Kane ka wah Umiam ka dei ka wah kaba la wan tuid naduh ka wah Umshing bad kaba poi haduh ka jingkieng dam. Bad nangne pat kane ka wah ka tuid arsut sha ki bynta jong ka thaiñ Umroi ter ter ïa kaba la tip kum ka wah Umiam kaba poi shaduh ka jylla Assam. Kum ka jingpyrshah halor kane ka jingwan theh khyndew, ka Dorbar Shnong Umiam hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Shnong u Bah Twinkle Buhphang bad u Secretary u Bah Samuel Marwein ryngkat lang bad ki dkhot ka Executive Committee, ha ka jingjurip ki la lap ba kane ka jingtheh khyndew ha kane ka jaka ban pyntuid sha ka wah ka la ktah jur haduh katta katta ïa kane ka wah. Wan mynta na ka liang jong ka Dorbar Shnong Umiam ha kane ka sngi ban wan jurip ha kajuh ka por ba ïadei ïa kane ka jingtheh khyndew ka jong une u briew uba dei u trai jong katei shiliang wah ba dei ka hap hapoh ka Umsaw Mawjrong, Bah Philos Ñiawpniaw. Ba na ka por sha ka por ngi kum ka Dorbar Shnong Umiam ha kine ki sngi ba shu dep ruh ngi dang ai ïa ka press release ba ngi la buh noh da ki kyndon jong ka shnong ba kin ym shah shoh dawai ban tong doh ïa bad sa shisien na ka jingpyllait dam la long biang ki thwei sa shisien pat. Ym tang ha Umiam, ter ter shaduh ki thaiñ Umroi. Te ïa kane ka wah ruh ym tang ka dohkha ba ngi buh ba ong ba ngin ong ïa ka jingsngewtynnat jong ngi ban ïa khwai dohkha em. Ha kajuh ka por ki paidbah ki pyndonkam ïa kane ka um da kaba ïa dih nangta pat ter ter kiba pyndonkam ha ka saitjaiñ kane katai ruh. Te nga na ka liang jong nga kum u Rangbah Shnong jong ka Dorbar Shnong Umiam, ha kine ki sngi nga la buh kawei ka jingmut ba ngin sa khot jingïalang noh haba ïadei bad ki rangbah shnong kiba sdang naduh Kynton Massar kiba dei ban peit ïa u pud sam jong ka wah, kiba sdang naduh Kynton Massar shaduh ter ter shaduh thaiñ Ri Bhoi. Hynrei tang ka ktien kim pat kut ka la wan jia biang sa kumne pat da une u briew la wan theh pat ïa kane ka khyndew kaba nga lyngngoh ba ki bor district, ki bor jong sorkar kiba dei peit jong ka tnat jong Forest and Environment, shi ki jah ka jingshisha ha kum kane ka por ki donkam shisha ban peit, ki ong ïa ngi ïada ïa ka mariang. Hynrei ngi kloi ban ïada, hynrei lada ym don ki bor sorkar kiba dei shisha ban don ryngkat ban ai bor ïa ngi ban trei ban ïalam ban mait lynti na bynta jong ngi, te mano pat ban leh ïa kane. Te nga shu kyrpad na ka liang jong nga kum Rangbah Shnong ha kane ka sngi ba ngi wan ryngkat ka PAC member, la ngi shim ïa ka jingkitkhlieh ba ngi don ïa ka jingkitkhia. Namar ba ïa kane ka wah ym dei pyndonkam tang ma ngi ka Dorbar Shnong Umiam. Kane ka wah ka dei kaba sdang naduh ka wah Umshing ter ter ka kut shaduh thaiñ Assam. Te ngim kwah ban pynlong ïa kane ka wah kum ka wah Umkhrah. Kumba ngi la shem ka wah Umkhrah, ka District Council ka la ker noh na rud rud wah baroh. Balei ban lait ban ïada ban kawang plastik ban bret ki jaboh jabain. Hangne ngim pat donkam ban ker kum kita, ngi donkam tang ki kyndon ki aiñ ba ngin shna. Ngi donkam ka aiñ ban peit na ka liang ka District Council khamtam, na ka liang ka State Forest, te ba ka Environment ba dei peit khamtam ïa ka sorkar nga kyrpad ba kin shim khia ïa kane ka case kaba ïadei bad kane ka wah Umiam. Namar kane ka wah Umiam hi ka dei ka wah kaba khuid kaba haduh mynta kam pat dei ba dier, ngi dang lah ban pynroi ïa ki doh um doh wah bad khamtam kaba dei ka umbam umdih. Namar kan poi na ka por ba ka wah ka um ba ngin ym lah shuh ban tong ki um ban ring ïa ki um na ki source kiba pher pher namar la bun ki ïing sha shalom kiba la shna ïing. Ka dei kane ka wah hi kaba lah namar ka lawei kaba ngi lah ba da ka bor jong gravity kaba ngi lah ban tan ba kane ka umbam umdih namar ka future namar ka lawei paidbah hi baroh. Te na ka liang jong nga nga wan ha kane ka por kum ka EC, ym ba nga don kano kano jingthmu sniew ïa uno uno u riewshimet em. Kum ka dorbar ngi wan, kum ka EC ngi wan em ïa kata. Hynrei ka dei kaba ktah im im peit peit ïa ka mariang, ïa ka jingim ka jong ngi. Bad khamtam ha ka u paidbah ba bun ha kane ka por uba sngewtynnat ban leit ba ju leit khwai ju leit ei, ki la sdang biang sa shisien ki doh ban im, ki la sdang biang ban roi sa shisien. Hynrei lada kumne ka khyndew kan tuid sha wah, te ki thwei sa shisien ba kin dam noh pat, kin dam noh pat. Te sak hato ngi tip mo lano pat un wan biang u slap ba kane ka dam sa plie biang. Ngi ngim tip ïa ka bor jong ka mariang. Hynrei haba ngi lap ha kane ka por ba ngi ïoh lad ba ngin ïada, ba ngin preserve noh, ba ngin ïada noh ïa kine ki baroh ki wah ba ki doh. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan leh noh marmar ïa kane ka kam, kan shim khia noh ba khnang ba ym tang ïa kane ka jingleh jong une u bah, hynrei pat ïa kiwei kiwei ruh pat ki briew baroh kiba nang thied jaka, kiba nang don jaka ruh, ba ki bor shnong ha kajuh ka por ngin sa buh noh da ka jingïalang bad ki shnong bapher bapher kumba nga la ong mynne. Khnang ba ngin ïoh ban buh ka jingïalang kum ym tang ka sorkar, hynrei ngi dei ma ngi ruh ki nongïalam shnong ban pyrkhing ban buh ïa ki kyndon ki aiñ ryngkat ba ngin mer jingmut bad ka sorkar ba kumno ngi lah ban wanrah ban pynbha pynmiat ïa ka mariang hi baroh kawei.